अभी जो हुआ था इधर में वो दोबारा नहीं होने चाहिए अभी के लिए सुनिए हम लोग गलती से आया है समझ आया कि ऐसे होना है अभी आपका दुकान बंद करो close the shop right now we have spoken to the owner already the owner also has suggested that we close the shop right now दुकान बंद करो दुकान बंद करो हम लोग बंद करेंगे ये शटर और जब ये मैटर रिजल्व नहीं हुआ तो आप बंद करो मत बोलो खाना मिलेगा बंद करो close them आप खाना में जाओ खाना में जाओ वो अपनी वो लड़का भेज दिया आप खुद से जाओ आप है ना जो परमिशन दे दिया वो चेकअप करने के लिए नहीं तो किसा वो खुद से नहीं आप रिस्पांसिबिलिटी लेनी पड़ेगा बंद करो आप जाइए ki dekhat ka khasi students union KSU haringkat ka seng samlash nong lain khra ki lalet ban sei ya wei ubarjala ubakerteng ubulu malakar ubadena asam but ubatre kum pharmacist but IT no shaki pulit hadin ka jingken no ba ulat mu ban le snew ya ka wei ka samla khasi ha ka dukan de dawai pharmacy ha ka than laim khra kani ka jingja kala jia hadin ba kani ka lanot kala let ban thet dawai na ka te ka pharmacy hadien ba uni ubriu ubale menne kum ban tho blood pressure pantanya ka sapo bat persyang banle sniw ka ong ukerwo ka KSU ha ka khat sautrik yayong la ong ba kani ka lanot klayo ban phet krat na katika jaka bat pentep mardor ya kani ka jingja sha ki dikhat ka KSU laim khra unit ki ba haringkat ki dikhat ka seng samlash nong laim khra hapo ka jingalam u secretary ka new colony kilalet ban bu da kajing ujor hapot light khra police station ka KSU haringkat kinong song kila khang kherdap no ya kate ka pharmacy badawa ban le da ka bating persha ya utei unong le kambaman ni penrem jor ya kani kajing le kambaman bat ngi dawa ki bor kaan bakin le mardor persha ya uni ubriu ubasyak no don kti ong ka kerwa nagaliang jok KSU lembat ki seng samla joga shnong lem khrai borok we bot kumju ru kinong yalam dong jongka new kolni ilawan nang nimtasi hadin ka jingyo ujor hangi ba ladon iwe i kenthei ibalik thit dawai na katika Meghalaya pharmacy kabodon nang ni apoka shnong lem khra te pandai abai litit dawai kumta utau dakhar upatri tu ula khot penmani i shadin jogo pharmacy da ka ba ai daw bun hab ban test ka BP ka jong i henry ula le ki kam ki ba las dang ban kta apo ka met jong i las dang ban inappropriately bun grab i la mulesi te aba kumta marsunyo jingtem nakaliang jong i ngila le tan yu tau dakhar bon wan yalam ni police station bat ba ninyat kat kum ka an kani kalong ru kawai ka kubor ka bosusi ha ka ba ngi jiyo sngo na ka por ba jujam kini ki ke bat ni la shim khia hiru kum ka seng bat kum jurum ka seng samla bat kani ru ka de kawai ka jiketu kan pham ikibreu kiba ju ai shong wai ikibar jala lene kiba ju ai jakasa ikibar jala lada ka dika commercial ne ka jakasa ru baginda pe husiar ba nomor kini dakhar ki bawan napo gishnong jongki ru ngimtep kidi kibreu kibala lesi kibala judan ka kanu criminal record te badina kani kada bana ka por ru kaseng ga jupet kan mau hi sarkar ya kata ka jingthrang bandawai ka ILP badai ba judan kum kini gi jaj breu ki bawan pat neki wei gi jela bonwan penjabo ekani ka kashnong kathan ga jungi nakaliang kasing sama laim krapulun masunyo jingtip hi bodon kani ka jingja basusi bukan mare wood chinish police station ban tip ba ka eka basa le itai thei bodla dim kanai thei khasi jungi tamba kalong ke basusi kani ka jam tasngi ru saraj ki dorbar shlong sakirong ba shlong makin chimkhia
haba ki ai kanu ke NOC badu ban verify bah ya ki beriu ki batrai hakini unu ki benta ki badi dukan ne ki farmasi ne ki unu kam tam du ki kentu bak ni kerpat ki department concern baki dai shwa bikin ai kanu license ba fin long pharmacist di ban verify bah ki nong sai batrai hentu we baki long am ki certified baki long certified na am bakin sim bakin le ki examine ya ka department jing beriu baki long ne am sha ta ki authorized person ki layo lupa na am kata license bakin practice ya kan ya Ki hadin penglayo jingtem nak yang jangka KSU lain kra union baudan we brio baterai apa kawi farmasi melalui kam apa di hadin penglawan sini sa police station ngaya jingtem busong sa kadong jengi karena kalian jong kadong jengi kadong apa ni pula ni ngatai ini hadis sim kia ya kan ka jingla jengi brio bannya sa sim kai ka bangi dei banle ladang hap kan sim dak senjang ka batni aru nak le ya kata ku beli subun nak yang jengi